Kajing pun mapat ba halo ka sorkar jela ya kau kai pot. Kau la mit leng ba ka expert komiti halo kajing pet banyak ya kajing dawa cat penriu kasih jantia ban pen kelap temai no ya ka reservation policy ndak ba pencong norim na kajing bun pat ba. Nakaliang jong kaseng adin memilai ya ka yaki kubor ka ka sorka kelawan ra ya ka report jong ka expert committee ka baydey ba ka reservation policy ka jongi awat nila akmi lenti menta diki katukat ni banay ba ka expert committee ba ka sorka kan wan ra no akma jong pat ba ya ki jing ajing mut lani kita gi recommendation ki ba ka expert committee ka labu akma jong sorka Kod kum kajat benriu ngilak mi lenti ba ngin kemen hadin mengioi kanika dan ingin yoi lan ingin yo semua ya kanika yeki recommendation lan ingin ajing mut jong kanika expert committee namar ba baro nangi ki bayadon benta hakaban ai laki jong ki jing mut hakanika expert committee ki badai napo kasih jantia ngila ai la ka jong ka jing mut da ba da ka jing kmi lenti ba kani ka exercise lani ka jing bu jong ka sarkar kani ka ya ka expert committee kan wanra ka jing yo nong yangi pun kajat ndre ndre pausi habang yo ipat ya ka press release ya ka bana kalian jong ka sarkar kala ai ya kata ka recommendation jong ka expert committee ngila penban ba kum kajat ndre ngimdon ni ka jing yo nong le se kan dei penban ka jing du nong yangi beleng ong gumta nomor ba la defipet nadu ka basdang jong ka reservation policy jong ka sorka jong ka jela ka jongi nadu isnam kakndai spa nyo po kila kren da ka basya ban ong ba kani ka reservation policy lawan raknang da ka khmit da ka ba penchong nong rim ya ka jingdon jong upat ba lane da ka jingbun brio jong ki artli kita ki kenhon mo ki SD ki badan ni ka jela ka jongi na tay kasi jentia bat ki garu akaba tu por kak nice pa nyo po ada si labu 10% ki perlok garu yang ni 10% kelum lang ti nrela dengi pet pat ya kanika expert ya ka recommendation kan ka ba kanika expert committee ko andra ko ong badai ban penne ya kata ka reservation policy kumbala penne mental ne pentrika menta kini ki kena nadu kini ki senam kak nice pa nyo po hadu kan clip na ko menta Kajing sisya na kaliang jong kaseng hapor bengi ay na kajong kajing mut ha ka expert committee ngila kren na kabasya ba day bandon kajing kala namar la de pipet ya kajing bunpan hapreng jongi bat jong kigaru kalay pya ngila abun haba banya nujon kajing don pat kajong ki ngila poy si ki khat nyo khat pralang maki ginang poy tang shipo do khat welak lan khat arlang ta kajing bunpan ngilabon mangi tila da pipet ya kikintian ki baka reservation policy kawanra aus nam kat nice pa nyo po ar ki ong ba ya kanika kabaha la pencong nong rim da kajing bunpan ngimtip hakno kador mensya ki le ban wanra itu ka 40% rela hakani ka por ka ba mentapan kajing syang ikmi lenti ba kanika expert committee ru kan pencong nong rim ya kanika bahak tungkam da ka ba pencong nong rim ya kajing bunpat kan Andre lada Andre ni kai ka bangi pangi i mental lembaga ni ka press release ni i ba ka reservation ka expert committee ka jakaban wanra jimben kala ka ong penbandai ban penne kumju tikani kumang ong ipi nakaliang du kaseng ni soban penpau ba ngis ngodiaw namar bangila don gajing mi lenti bakan don gajing kala ka reservation policy bakan don gajing yo anong yangi kum kajat benriu bangin yo ay ngimong ha kajing ajing mo jong kaseng lingi klem ong ba ban pendu yo garu yo kata 10% ngingi ong ba kadai bandon ngila ay ko wi kajing mo atling jeng mo ya ka expert committee ladang sub classification ka long legally binding yo ong ba constitution ka sya day ban wanra day ban yangi day ban poisan 4% yo garu day ban poisan 4% but kata ka 4% day ban ya pya apateng ki ada SC ki ada ST but ka unreserved category But ni ongru lada omla ban le ya kata kasat classification kari ban wanra kelum lang baru artli ki try mo ki major try tu benda nak jela mangi baru garu ngi ban combine lang kan mangingin yo khandai 4% kan dan combine reservation ke khandai 4 khandai 5% but ki kata kan yo persen ni sam chikiwe ndai kumba kalong mentahi ngi iba
kani ka expert committee ya ka sorkar kala thum kadai tang ngan ong ka jing sisa bangi mi linti ka babha ka banyo nong yangi kumujai menteri ringim yo I bakan don kum kata ke ni snow ba ka exercise jong ka expert committee ka ba menta de ki totally ki banai la de ki snam ba ka penlut por kani ka ba baro ki ajimut kalong ka ba shusep klem don kanu ka jing yo nong yangi kum ka jai menteri kham tam ba kum juru ka long tang ka jing pelut kai ya ka pisa jong pai ba ban pelut ban set up yang ni committee ban le ban pendap yang ni kam gi solungo ru ba ladangi kat kum ka jing ong jong ka ni expert committee hak ba kut jong ka ni ka press release ni ba ka expert committee ka ong ba ba kata ka reservation policy jong khat nice pa nyu ko ar kan ne bi kum jo umdei ban pen kala ya ka tambala dan feedback pat ka juhi ka expert committee ka wan ra pat ya ki recommendation bandan ki jingkala ka umut bawa ka expert committee kam shai kai ka ka kwa ban ajing mo chha sorkar baleng ong kumta namar ba la da feedback ya ka press release ka point ka ba khatlai ki ong ba after examining all representation and stakeholder views, the committee has recommended retaining the 1972 reservation policy in its present form. Kumba kalong ko, hindi bandan ka jingkala. Dahil ada feedback pat haka point ka bandrio jong kanika ka press release. Pin iba ka reservation policy kala recommend baya ka carry forward period. Nakalian ka seng nilai keren yang kani carry forward period kabang iong badiman penduk no. Mereka kani ka reservation policy ka barim ka carry forward period ka detang sistem. Mereka kani ka expert committee mentapat ya ka carry forward period ki ong badiman extend hadu license. Tikiwan ra ka jingkala. Hakaba kut ki ong badiman penne bet ya ka 1972 reservation policy mereka iPad ya ka recommendation ka jongka ba ya ka backlog lani carry forward provision kebetulan haka 1972 reservation policy naka sistem dari bandra no sakala sistem komut ba kumangilai keren naka po sa kapor nakalian do kaseng iong bakani carry forward provision kamde bandan namakani kan penduk nong yangi habang itap no komut balada don kanu no kapos kabalat naka bentah ka wepat ka ST kategori lani kimla bantap utus nam kila bantap usnam baar snam balai mut aila iki bikin pendap ringi iong balada umdan deban pendu ai bantap dah wepat ke ST kategori tingi iba ka expert committee ka contradict yala de but ndi tangkata ke expert committee ka airu ya ka recommendation ban wanra ya kata ka criminal ya concept komut ba menta wat ya kajat benriu ka jongi ka bang idang don tangkat nu ngidang duna kibun socially economically ngidang duna ngimla ban ong ba baro ngila ya bet ya biang ki airu kata kacing ajing mut badai bandon kata ka kriminal konsep komot baki beriu mo ki bala bandon kata ka wepat ka kelas lani ka kategori hangi u khasi jantia lani hangi u nyutrep ki bala don la kim de kok shu banyo ya kata ka ya ka reservation di ndi tang kata kilawan ra ru ya kata ka ya ka konsep ka buang ba they bandon ru kata ka classification lani ka quota within quota komut ba ngi yo reservation namar wingi de GST kigar mangi bat kigaru ki ong bangi de GST ta kada ngi don ya ngi yo reservation ndem ngi de ki ju hi ki schedule tribe tekani ka committee ko ong bala banwan ra ya kata ka padeng ki schedule tribe para makihi tamaki ong badai banle ya kata ka data bandon ka comprehensive data kumut banlum jing tep ha yangi ki badai ni ki ST kategori jong ka jela bangin yo banwan ra ya kata ka reservation lane ka sub classification teka jingkeli kalau bakani ka expert committee menta ka sorkar kala ay ki ya ka board bahkan le ya kata ka exercise na kabentaban ay ka jingmut ka jongka balay pat menta ka expert committee ka klemwan ra lani ka klem lumjing tip ya kata ka dita ban sulthuk kan ba kala ni ban wan ra ka bandon ni kata ka sub classification kinu ki bala banyo ya ka reservation ba kumta tete kale ayu ka ni expert committee menta da ki system tam ba ki le ya ka ni ka exercise ti kaway kata ka di ka ba ngi snow na kalyang do kaseng
kawe ka bangi ngismo banya kolong bangi milenti ka babaha ban mi nang bakani expert committee bakum ka jat menteri min yo nong namangi labu Ahmad bong balada pisha bandon classification kamut ayang ni 10% kasi jantia ay 10% yung garu balada umlong banwan ra ay kasap classification combine lang yang igi atli gi tribe ay betang kowe ka kategori kamut banginya le lang ya kaju ka mo kaju ka jinga khun la ka recruitment la don kan don ka combine reservation ya katar ngim sim la i bakan don kanu ka jing pediang na ka expert committee but ka ba nakaliang yo kaseng ila dawaru bade ban penduk no ya kan ka carry forward period ya katarung iya kajaka bakan penne ya ka sistem la ne ban penduk no ngi penban baka expert committee ko ong bade ban carry forward license tekani kajingkeli kalau kan yo nong yano kan yo nong yang i kum kajat menriu na kala ben yo nong ya kiwai lomba kan gajing le te ngi i ba kan ka report ka expert committee kalau ka report ka ba yang i kum kajat menriu nyautrap hi kelawan ra jingdu nong shibun kamdai ka report ka bangi kum kajat menriu ngin so comment bat ngi ka kum kajing puli ka jongi ya kan ka press release la ni ka report in a nutshell ko ba sarkar kala ai khma jong pa ba ngi i ba hakawe kaliang ko ang bade ban penne ya ka reservation policy kum bakalong re hakawe kaliang pat kanika juhi ka expert committee ka ai ki recommendation ki joka tingi ngimtup ka jing mot bat ka jing thmu jo ka reservation jong ka expert committee la ka expert committee ka ai si shai ki recommendation ne kadon ka jing wanra da ban pen bakla ya kata ka jing ai jing mot jo ka expert committee ngimtup bat ka ba kay kabangi ngismo balong ba ka expert committee ko ong ba ki majority jong ka stakeholder ki ong baki babun ki ba ay jingbot ya kani ka expert committee ki ong ban penne ya katakan 1972 ngilengo ban ong majority na marbangi nga ngi ngisuto ba kum ka jat ndri nyo trap hi ki babun ki ba ay jingbot ngam try kin ong ban penne ya kan 1972 baro nangingi kwa bandon ka jingkala klam dak ta ya ta hok jong kita ki perlo ki jong ngi garon ringi kwa ba namar bangi labun kumupat kum kid khot to kada beringi labun pat ban compare ki pat ya ki perlo ki jong ngi garo ngidi banyo re kata hok banyo khambun ken ka bah tungkam ti kata ka bangi kwa ban kren ban penpa ko ni ko por ba kum keseng ngisno ba kani ka recommendation na ni ka jong ka expert committee ka exercise ka ba sarkar kala le haka zaka banwan ra ka jingdu ka jingyo nong yang ikum ka jai penriu kalawan ra penban ka jing bom hun namar ba ndai tang bom hun ngila ru bandu nong nang ni syakmat namar ba ka expert committee ko ang badayon pentri kam ya ka roster system tila da pentri kam ya roster system go mod ba itu ki backlog ki beladon mental se de ki katu kan itu lagi senam ki perlo ki jongi garu ki jongi kinang yok kam kat ba ki jongi pat kinang duk kam nang ni syakmat te kata kri ki jing suo ko ba mo ki don ki upper class bet ki lower class let's say mangi bu garu ngi de ki ST ka constitution ka sya bangin le sub classification nakatakadaw garu yo la ka jong reservation ngi yo la ka jong reservation rela da fi page pat ya ki kentien ki ba ka sarkar ni kawan ra 1972 ki ong ba hakani ka 1972 resolution bat kani ka reservation policy ki ong ba dengan puli ke paragraf peningkong ki ong in pursuance of clause 4 of Article 16 of Constitution of India and keeping in view the inadequacy of representation of these communities in services under the autonomous state of Meghalaya in terms of their population. Komut ba ya ka reservation policy ka jongi la pun song nong rem da ka jingmun pa. Ti mangi mentang mo let's say 1972 ngi klam ya perkhat ya ka tangi la si ong tong ini le la ka le 40%. Revit times mentah sun post nam ngi la ya nanti. La da fi pun ka expert committee ko ang penek beja kan 1972 te ka 1972 ka keren in terms of population te ko te la da fi ong in terms of population ngi ngilabun pa ya ngilabun pa ban yiki te ka komut bangi ngi don ka hak dan ban yo khambun te ngim ong hiru ngi ha ka jing ajing mo jongi kum ka seng ngim ong te ba keni ya ka hak ka jongki ki don 10% ki mat ne 10% dan ngi ngilabun ka ngi de ban kiu mangi kan sya ka 10% but ai kata ka 10% la ngi ong unreserved category la ni ada SC kat no ki don mangi kim da bun la ngi pet ya ka population ka jongki ka badon te ngi don khat nyo khat pralak kum ka judgment review nyong trap ki porok garu ki jongi ki don shipo khat welang
ti ngi don ladang ipet ngi pensiong nongrim na ka reservation policy ngi de banyo khambun kan ka kata ka ka reservation ka ngi de banyo kum ka seng hing imla ban komen la ne ban keren ya ka jingmut jong sarkar por bakawan habon wanra ya kanika expert committee ban form ka expert committee hoi kadi ka basisya na marba ya ka expert committee lashna ka por baka chat ban riyo ka jongi hiwen by the reservation naman ngi ong bangi don kam ban yo ya ka hok ban yo kam yo ajam kat kum ka jingbun pat ka jongi ti ka sarkar ban pentanda ya kata ka wanra ya kanika expert committee kapan jingmut na kibabun nangi likum kajat menriu babun nangi ngila jingmut ki seng bahalang ki baper ki riushimet ki baper ki seng san perthai ki baper barok nangi ngila jingmut bat ka ngala ban ong 100% na ki ba ngihi daka jing scam ban ong ba ngihi ki ba jingmut bun ngi jingmut na ka bantaban wanra ka jingkela ka reservation policy bandon be ka jingkela nek balengok mentah bangi ibat ya kani ka expert committee ya ka report ya ka expert committee ko ong de ban penet ya kata ka reservation policy noong 1972 ti kani ngimla banlen ba ka sarkar ka ko tang ban pentanda le si kala shu form yang committee re mentapat ka don la ka jong ka jingmut ya ka ba ka sarkar ngimtep la bakan yo nong politics ya ledi kale ya kani ne ka don dak wiwe pat ki jingmut ya kata ngimla ban ong rek ai ka bangi ngila ban penpa menta kalong ba ngilong disappointed lomba kani ka expert committee kaba kajaka bangingin yo anong kum kajat menteri yang isuban ngila bandu nong ban lama kanika recommendation ng jongki